kisah ngi aingo yutra nam ta kijing bha ki jong amen pin pet new thulit jongi ngila ban le ka kat bagi mon de am don le ki jrong hadu kata ki sai ki pendai pok khmon pin new thulit am don mot ka bor ban mat jing mat don kam duai thulit de nam prakhat ma pi new thulit dong har ta dan sieng dan iu dan sieng new thulit hari ubay perkat bau bleng ada perkat mau why artli ke skor artli ki khman mo artli ki thru khmut kawai ka khmut hari artli thleo deyam perkat bha why binyat life artli kelai artli kti artli kejat artli beli why thli tengi wei dan em teng dayo jimbam babang le so teng kawai sunturum so long ra ya kwa banong fi hau new thlit jong yam kadon ka bor jong ka jing pen khia kadon ka bor banwan ra ya ka kamba amen fi pa puli pa ka bible tang puli na ka bible khasi yam ya ka jing mot jong ka ta yam kara jangai no de ka ta ki banang ban puli lang bat ten parang yam ngasi ai ben sim berobor ba fi puli ka bible so ba pin puli ha ki artri kemten ban nga kwa ban pen i pi ha ka ni ka por ka wai na ka kamba ka bau jisu ule kata ka de ka gospel ka jong Matias ka nong ka ba kat ar ka de kot ka ba arpo ar anda kum ta la wan lam ha u ya u ba shong kso u ba matla bat u bam nang kren bat ula pen khia ya u kat hadu ba uta matla u bam nang kren ula yo i bat ula keren ru ula ayu ula yo i bat ula ayu ula keren ru hari dah ngi pai pat sa ka bible pareng ki banang ban pule pareng pila ban pet menta hakini ki screen hang to ka khlem chem la ong ba u yo i bat ukren hari hang to ka benta ka ong ba ukren hang ta usa yo i pinda yo i hang to bannya ka khmat ka don ka bor de hau thele amen habau jisu upen khia yau new breu ubadon ksut ka bible ka ong uniu breu nung kong pen i ya ka kamba ukren bat ka khmat ka yoi hara bangi puli yang ni ka bible pat ka jayu uyoi i bat ukren ka dei namal kata teng am ka karano ya ka jingmut ya ka ai ka bamut ban keren keren sokoi ka khot ngakwa ban pen i pi hau tau thlit la pi pai bat nga na testament ka berim na ka kitab job ha ka lenong ka ba arpo ar de khot ka ba arpo pra bat men tmulu pang ya ka ai ta on pen scam hame bat ka jing shai kan teng shan ha ka lenti jong me ha ka ten pareng ha ka kjv ka ong decree kidon ha ki wei pat ka benta declare kadai ka jing mot jong kata ka bemot kam dai ka jing temu ka bemot ka ai ka bau breu upla upen bena ya kata kan long hanre ha ka bible khasi kong gum no temu ka dai ha ka jing perkhan pen bena ka dai ho thule pi ka jing shisha ka ni ka di ka khot ka baong ya ka ai ka bau breu un pen bena te on pen scam ya kata bat kan long ya kata ka ba ula pen bena kan long ya ka ba ula ayu ula pen bena de nama ta teng ada puli em kala yalam nok syaka wei pat ka jingmot nomor hang ni ka ong ka jing temu hada jing syaka de ka jing pen bena declare de nama kata ka don ka bor hau thlit jungi ya ka ai ka ba ngi pen bena ka don ka bor ha kai hau thlit jungi de nama kata u Solomon uang ha ka kitab probab uang ya kani ka benta ba bor ngi jupuli kata ka de na ka nong ka ba khat pra ka de khat ka ba arway ong ka jingyap bat ka jingim kalau ha ka boru thlit ba kita ki ba i yo kin bam yo so jong ka don gay ka bor jong gay ka jingyap bat gay ka jingim ha gay how thlit pinda puli sa ka way pat ka nong arway ka de khat ka ba arpulai ka ong kum ne jaru ba sumar ya la ka shintur bat ya lau thlit usumar ya la ka mensim na ki jinjin jar la pi kwa ban lait na ka jinjin jar pi de ban lem no sumar gai ya la uthlit kan ngot ha ka ni ka jaka kwa ban imslam so ba rakti ngan peni fi na ka tien ka jong bleng kum no ngila ban imslam pin pet ban nga na ka sam lai pusau
record ka ba kadway kat ar fi ka bible ka batay hang ni ubri ula ban Muslim ka de tang lada u kloy ka ban sumar yo thli jong una ka ba sniu bat ye ka rum yang sentur na ka ba kraniu syukur nang tawang u bakin ri ano na ka ba sniu bat bale ye ka ba wat ye ka jing sok bat ubot ye ka fi ka di kan ni haka sam ka bible ka batay u David u batay ba kumno ubri ula ban Muslim ka de nungkong ka de ka ba u habban sungtho yala jong uthlit man pelat yala jong uthlit na kay nakabas dia fitip kadon ka kamba hau ne uthlit jongi hari babun sen kani ka kamba kamjia na man ngimpen pena na kani ka thlit ya kata ka kamba ka jong blai bun sen ha kani ka thlit ka jongi ngimtre ya ka ban pena ya ka ai ka bau trai wong de na makata ka tin ka jong trai ka ong jisu hikai ya kani na ka gospel matthias nong ka ba arpaway ngan pri rekat bakat pra ti habo one pat sa snong men step ula sngo tangan habo la yo I ti we ding dong bor harot lenti ula lek ya u ti shem la shem ai ru am hanre tang kislahi ula ong te ya u uso unum long shu hamel lanu ru ti kumne ru ula yap terkong no utau ding dong bor ti haba kisenran kile yo I kile kindit kidi ong ba uni uding dumbor ula yap terkong no kumne ru u jisu te ula yatho ula ong haki shisha nga ong happy lada pidon ga jinget bat pim sngau artatin pinum le tang kata yakaba la le ya utau ding dumbor henry lada pin ong lada yu pin ong hauni ulom ru long bala ratno bat bala no shagaduriau on sale kumta bat yaki ai baro kat ka ba pin pan ha ka jing duai da ka bangai pin pdiang pi hang ni ka tin ka jong troi ka wan ra artli ka ban tha ka khot ka ba ar puwei ka ong ha ka khot ka ba ar po ar ka ong pan bat baro ar pi haban le lamba uthli jong pi lamba we uthli jong pi u jisu ong ka don ka bor ya ka ai ka ba pi kren pi de kan mau ba ka tin ka jong blai ka ong na ka gospel yo honest nong ban kong de khot ban kong ha ka ba men kong la don ka ta ka tin dei na mar ka ta ka genesis ka nong ka ban kong pat pin shem ga ong ba ha ka de khot ka ba lai ka ong ula ong to long ka jing shai kala long ka jing shai fi u jisu u hikai ya kata ya ki semran bat ya nga bat ya pi ba ka kamba kam non shawei ka kamba ka don hangi bat hau thli jongi hawei hau thli jongi namar don nangi hakani ka jaka ke bangi ngi sutu abangi yan haying la ba pi don ye ulok badang buat kudang jengai no blai la ba pi don ki khon ki badang jengai no blai la pi don ka lok ka badang jengai no blai ka kamba kam don shabar ka don hak sentur jong pi pen bana kumno amen pi pen bana kumno la dang dang le ka thlit ka jong pi pen bana ya ka ta ka ai ba ka tin ka jong blai ka kular ne pi pen bana man ya ka tin artatin na la de banong uni ulok jonga te unum kala ka ba motso lano ro kini ki khon jonga kinum kala ka ba mot kini ka lok jonga kanum kala ka kamba ka don hai hau thlit jongi ngi pen bana ka ba kumno gen ladang ngi pen bana pinda yo I ya ka kamba jisu ong ada pi me ong ya ulomba ban kinria no un kinria ta wada ong hang ni ong long bala rat no bat bala no sakaduriau on sale kumta pi ka tin ka jong blai ka ong ada pi kren em kan long bet lada pi kren lada pim nang ban kren em ka ba mot ya ka ai pa pi pen bana ya ka jing yam kata kan long kay ngi kren na ka thli jong iman ka singi belai bangi hap ban puli ya ka bible namar ba ka thli jong yam kan don tang kata ka jingkular ka ba don na ka bible amen bangang ala ban kren ma pi la ban kren ya ka ai bala ong ha ka ka bible bon ba manga ma pi ni kren ya ka ai ba ka perthai ka kren ngim kren ya ka ai ba ka tin ka jong belai ka kren tang tang habang ngi yo report no doktor habang ngi pang pi pen banai ka ai pi pen banai ka to ka report ne pi pen banai ya ka jing pen khia ka jong trai amen dai kata abang ngi duai ki bapang war su duai trai pen khia har ngi de duai banong trai lamba ka jing jas nam jong me na bala tho ta trai na bala tho chi sen mangi pen banai ya kata am
utrai upendap namar ngipen benaya ke jingkular ke jongo. Amen. But ngim artatien ke Bible ke bata. Fi nongkong do den makata David usuto wang dau telit u jongo. Namar babon nanging dan hal-hal ki jong gitma. Pidi nama kata tentang kidon ki briu hakini ki singi kidon ki jing syekri ngatep ya kata baki ong bakamdon kambashu ke kamba kalakut ken ke jing pen kia kalakut nado ka por jo ki apostol nado ka por jong ki kamdon shu ke jing pen kia ke kamba ke dei tang ka por ke jong ki mentang yang ke dei tang mangi syel lumlang khandri kamdon shu ke jing pen kia ngasi ong kata lada ka longkum ta ke sti Jong Jacob ladai bantarno kelenong kebesan kabakada ke keren hak tu ke jaka hak kelenong kebesan ke stiu Jacob kada keren siapa ke jing pen kia wang ada pipang hak nong kebesan dekat bakat sau kat san ko lada pipang pin kot ke you know ya kita man besan bakin duai ba pin yo kia lada kamdai belai une u apostol u bakado u Jacob u para jong u Jesu unto ya kata pi babon bah ki priu ki perhat ke kamba kamdan syu dei namar kata babon sen ladang ngi ki bapangam tentang ngi dala dehi tentang ngi ong bai ai ni em syu kan mau bai lada pipang pen bena dei namar tang senat bu debe doang nganum yap ringen em man pen bena ya ka jing bha jong trai amen fi kedi kata ka de kan ka bor hau thli jongi ngi pen bena ka bakumno Hakikon jongi ngipen bena bakum no tentang mentalong ni ngi paskol iki kon ru mentoy ayu nyokam pilapen bena lupa ya kecing do jing kermen pilapen bena lupa ya kecing kurdu ya kecing tuna tentang leng mangi ngi don pisah hakapla jongi si hajar hari badak kren ngi ong si tengkaru umdan yo katuru yo jala kaja Namar belai, pipen beranak nau terlihat. Pitip abang ngi pen benam kan urlong bet. Laba kaslem hari kan one bet. Amen. Laba kaslem ya kata hari tikna ba kan long bet ya kata. Namar utrai ulak kular orang dan bor. Kayak bila pen benang ngalah pen pulih mana. Hujub arpa dia kata hujub upang umpen penai ke jinya pat kat kalok ke jong u ke ong kum ni ya ujub onda kum ta ka tengah jong u kala ong ha u men yai ne ka taru hala ke jing janai tu kentat no yo blai to yap no artat ong kum no kalok ke ong yo lok kum no namar ba upang ong kum no kentat no yo blai lek no sno du jok yap no meh Wow, don ki tengah ki kuat be kum ta wi ulok la jong mo maru bi ulek palat ki don li ki berdoai ablai don bi yo tengah jong bakken mau be haka shong kha kam dei haka por badap ka batai kum no ka shong kha jong pi galong ka dei haka por ba pi duna la ka dei ka jingkot jingkha ka yok ka kot ne haka jing sok kum no ka long hang ta ka dei ka jing tunjo bat don ka no ka shong kha bonom ya na ka jing tunjo Fena kenal baik fina sayoi ka karakter ka basisha kan dei hakata kapor. But hang ni la yoi ya kan ka karakter jangan ka tra ka ong yap no meh. But ka Bible ka ong bu chup bu ong kum ni. Henry ula ong haka pakren kum kren ka wei ka riubit nak ki riubit ke. Kren kum kren ke. Pide umdai ta ka tra jong ujup babon ba nangingi long riubit kum long kan ka tra jong ujup. Namar ngi nak sultur jong iam ngi kren riubit. Lawan ke cingem nang ablation no medon. Kum no ngi not ban ong ablation no medon. Namar ublay ula don lupa. Badai namar ke jing don ke jong mangi kham syam la jot. Por ba ki ngi kiu ya ke business ngi kiu ke cingem. Tak kata ko pasong kum le sibo na try. Hari tu si wan ke cinge ani tip balai abalai kum ni ngi sedang ban tunum no bun sin kan ong ipi kani ngi ya kadon ke wei na ka kelas hapo ISOM ha ka fourth semester ki juelek bo ong ka wilderness mentality ke jing perkat riu klau babon ba nangi ngi long kum ta umdei tan ki kun Israel ha ba ka por ba ki ya ri ha ka ri klau na ka shintur ke jongki na mar ki kendo ya ki jinge ba namar jong ta ka jinge ki keren na sentur jong kiem tangki tin artatin sapang jong blai
ngaban ma piru kan mau bet teng haba ki wan ki cingem usaitan un penlong lamba kita ki cingem banaga sentur jengem ngin kran ni ka jingat totien bet ujub wong gumno hang ne wong pakran ko bakran rubet belai ngin pediang naka ktiu belai ya ka babha tengin pediang ya ka basneu hakane baro ujub syam la lepop dalak ken mau ki ktien thala baro ka bible ka batai ni haban ai jing kenya khmat jong belai we ngi ki ktien baro ba mi nang bermek sutur jongi ngi haban ayu jing ken dei nama kata ka bible ka ong ba ujub u kham lepop nai kum dei de ki jing le jong o na ka sentur ka jong o ka sentur fi ka lepop nam ya ka lepop nam ngi haban su thu ka ni ka sentur jongi teng em ngi lap la ro pi teng em lara pinang ya ka sentur ka jong pi man panon kam pinde yo i ya ka kamba ka jong blai amen pinde yo i gai ya ka kamba ka jong blai nama pinde kan mau u Jacob u tho ya ka ne ka benda hagal nong ka belai puli tang dekat besar wong kum taru u tlit ulang tangi dekat ibarat Henry Sat keren krawe hakami katno kasistai ba kidieng iding ibarit ipen me no pi hang ni ka bible ka batai bi ong ba itai thlit em idei tang idkot ibarit dekot ban ri ong utau thlit ulong ka ding ulong gai pi uthlit ulong gai ka ding idei ibarit ba iba pen sniru ide ini hi iba pen baru ide ini hi iba pen jaru ide ini hi iba teiru ide ini hi dei pelit bat kom ki banget ha utrai ngi don kam ban song thu ya ka ban pen don kam ya utli jongi dei nama kata ka sing pentekas habo men sim ba ko yuan hang nong ba ar pi da pulie ka bible ka ong ya ka thlit la pan paj panan ka daw balai ban sutu yau ne utliet naga bam hok banwan ra syaka ba hok amen syaka ba hok nama don bor fit la ba fidan katma ka jong pi em ka kraw kata la ba don ramha akamat jong pi kan ma bet pim la ban pen kelon yo ramha naga bor jong pi han re pi la ban pen kelon yo dau thlet jong pi ngine pet hakane ka por naga wai samuel kalanong ga ba khat nyo dekat ke bah sapusan bat sapun rio kini gede ke benda ke bah hei ba u David uliele bat u Goliath bat u David hakane ke por udang long kena badang kis samla fitep wat u kpa jong u umpat chania ya u klam khot ya u syakata ke jing khawai u Jesse u pat chania ya u David ula yo ya ke jing pasle ban long siem Henry dei usiem pan ula yo ka jing peslek lang bau Samuel Henry umpat dei usiem ula la ban be no ye uksoj na po usol Henry usol umpat itu ya menu bedeu ne uksoj ula be Henry dan be itu yo David ke Bible pida pulih hang tu udah kli ukon jong no ne om tang kata ukpa jong hadin jo kata ba ulai biang man syarai ya kilang ber nak yeng ukpa u ay u kan we ka kamram o eno amanta ka singi ya ka jing le syarai har kele pe ki henman jong me namar kidan hakatma kilong kumno uwan ban pe ya ki henman bat hangta uyo iyo ne ramha bat ka Bible ka ong ne ramha man ka singi uwan bat utem na ka syentur ke jong ya ki kon Israel baro udah ayu udah tem yakini gi kon bat kata ka ba uyo so em ka pan long ketik ya u hanre lengo baki kon Israel em ki syatem bat ki syabet ya kata ka jingtem ki don ki brio ki sultan lat ya ka ban syatem bat ki long tek ngini gi kon Israel ki syatem hado kata bakim su thu shu bat kani ka jingwan ka jong Goliath man ka singi yaki ya ka bantem ka penlong yaki man ka singi bantelot baniyo bantelot
But pinlap ya kan ni scientifically fact kan ni ke jing shisha. Lada pi wat apa Google pinlap lada pi ki kedon ke hak itu ke benta about the power of tongue lada pi wat hak itu ke jung telit mengingi keren. Ki lap ki scientist ke ni haba ki tung yu suntio. Tau suntio bala tung. Kawai syakawai ke cakap beri cakap yang ki tung hak jo ke por. Beri suntio por ba ai tau mali udah keren ya tai suntio. Namar dega living beings, mau baong bagi dega baimna, keren itu sentio, but itu sentio, ipo bah, ada don't stay with sentio, yang perbu wayum kum joy, handa udah temnya itu sentio, but kia pet hadian artayo, new sentio bah keren bah yaro em upo bah, handa new way par sentio bah latem em umpo ra, bah lengo ya kata no jo sembah ki ong kababu, balong kum jo sudah balik, hada dega jingnya per kadi tangka jing keren. Kalau kum juru mangi pindahkan mau wat abangi ris nyang yau senyang ya keren dah. But pindah sutu wat utau senyang usutu ya kata kesur. Ni keren ya kata. Namar balik ke don gabor hak kata kesentur ke jongi. Habangi ni keren ke don gabor langit tem nengi hero kasong hak kesentur ke jongi. But uniu ko lihat am ula penlong ya ki konis dalam bakin klet no bakin ki nong mani u blay bem. Kila klet no begini kita ki bamdon ya keri udah blay uba ay ya keri ya ki. La klet no baki kita tang nyu pungut balik keri jeb bat ki mi nang tada ki lakmot dan pelong keri kan. Kila klet lot ya kata barok ya ke ay ke bau blay ula le lot. Usol ya bau blay ula jit ban long sim uni usol ulet menta ban syong ri ya la de not ban wan ban yale ban uni goliat namar ya ke jing berngem. Babon ba nangapan na pipi tiang pelat ya ke jing berngem. Kata kasuram ke bami ke penting bah. Kasur ke penting bah. Hari ke syong hangi ke ngi hishim na em ya kata. Pi uniu Goliat pengalak manovi hapo Israel barok lating lot. Lada ukwa ban penyiap balik unum penyiap by Goliat. Hari Goliat em uwan ulang tik hakadur jong saitan. Utip tang ya ke bentem. Usai tanam umla banyale ya pi, handa usu keren bet kabas niu sepang jong pi. Babon ba na pi mong namar bale pi yo sngau ya kaktin sniu na kasuntur jong kiwei. Bat pi berkata kasuntur bak pi yo sngau kata kaktin em ka penduk tiak penduk dam ya pi. Itai beri oleh kaman na la dero. Pi yo sngau bat kata ka jing yo sngau em ka penduk kan ma bai kata gede ka but ka jong usai tan. Banyale yang i daki tele. Banyak le yang ini dah kita kirim yang sentur kan. Tapi nama kata pihak mansung tu panong nganum sengap yakin nama raka sentur jonga kadon ke kamba ke jong belai. Amen. Kebenung kong do kebau belai un penon kamnya pi kamdai ke keti ke jong pi bu ikiwei kedai ke sentur jong pi dua ikiwei. Amen. Kenung kong do un penon kam kedai ke telit ke jong pi ba pi keren ya kata. Baru syaitan utip ya ketika benta. Dari nama kata bu wan yale roam wan yare dak ketin. Bat hang ni Goliat ulat tem yaki. Wa mesiam weirum dan ubalong badap senrang malak ban wan yale bat nga. Fite bu David kamla sha. U David umla sha. Bat fite wat usol upet you David wangan kloi ban yale ya uni. Usol upet you David wangan isen eme ya me pong no de kini ki jankup ke jonga me. Namar boleh at least benum lengkot lengkai lah habau yale abat we senai dah namar boleh David wangan le yale namar uret namar bestep dan basyanya ya David ba ulak ban job dan basyanya ba David ulak ban job yo Goliat dei namar kata henman uang ya David Eliab uang me barunar fila ban pulih hang tu me barunar udah ong ta namar boleh ulah keren ya udah kejing bitar dekat baat pu perang tu pindah pulih ti Eliab henman nang kong jong ulah yo sngobat ulah keren hak kita kibril bat kejing bitar Eliab kala melep yo David bat ulah ong melah wan hier sini balai bat melah eno bat no ya kita ki kindiat ki langbrot hak riklau nga itu ya kejing sarong jome bat ya kejing runar ke dono jome berkat bi Uni ubreu bakloi ban yang ngile usyakri jauh belai David ublai bala perslay you syakot runar syakot you babon ba ngam virus syakot runar mo namar belai ngim runar jo jong keperteng ngi runar nam ta jauh trai aman kidon ki yeng bangilai selok teng boong wat wan selok poi selok pat
Denam dai. Barang ni, unai henman utem ya pila man satem kejo. Ni haman siapa ni? Wad mian nyabat para beliau. Nastunat debet hani bu hikai ngi jenglong. Tadai mangi tapi i coy Goliat kawang sini si para. Kenapa aku para banget boleh kami kai yang ngi banyak shoot para banget. Amen. Kami kai yang ngi banyak lor ni para banget. Amen. Tentang yang ngi jaka ban job mensim, ngi penduk mensim ikini para bay don lang banyak job mensim. Tang nakai nakarem yang sentur kejongi. Ngai tenat yu David uhikai, uklam jubab yu eliap namo duhan men jongo. Amen. But kani kani kebentai yang iru, wanum ai ngini shrut para beriau, ai ngini be yuk suit kan. Amen. But ke Bible ke batai hadir jongo ni David boleh ya le ke dekot ke bas pesan sapun riu ke ongum ni. David ong hau tau Palestia. Me wan hanga da ka white lam, but do som, but da kastie. Ngata ngawan syame haka kerteng utrai kipat. Ublay kipat ya pom ki Israel ken, ya uba me la kren ben. Haka ne gesri ken, utrai on ainti ya me. Haka kti jonga, bangan syok ya me, bat ngan shim no, ya ka kli jong me na me. Bat haka ne gesri ngan aino ya ka met yap kipat ki Palestia ya ki sim gesun. Bat hakimrat klau ka kendo. Bat ka pertai barok kan yote bau blay udan ha Israel. Berkat kan ka declare kan ka jing penbenak ka jong David. Ngastonat bah pe ngan peni han ne. What do shim sting yong nong shon jong pi. Pe u David ong gom ne. U David ul ong pestia. Mela wan hanga da kai. White lam medon rusum medon ru kastia. Utip ka ai ka ba u Goliat udan. Ngi teng ngimtip unong sunjung ngi udan ayu. Ngimtip mano badai usai tanro. Kumno ulang usai tanro ngimtip. Namar ngim puli ya kaktin ka chomble. Ngim suto ya kata. Berka Bible ka batai. Bu David uang ngayo i kita memelon. Henry ngawan hakane kasi mem yo i pat kei ka bangang adon. Ngan pentip ya me kei ka bangang adon. Ngawan hame haka kerteng utrai ublay jonga. Amen. Baru orang tahu try, dia try jangki pat Japon jang Israel. Baru tahu try, ai ya ke jing em jang mai hakti jonga. Ngan cry ya ke klik ke jang mai udah penbenar tu ya kata. Om tang jang mai. Henry wat ya ki pat ba Palestia. Hakini si ya ke mat jangki on ai bagi sim kin bam ken. Udah penbenar ya kata. Berkat mapi David udah nak kata kejeka. Not mau penbenar kum kata. Pidan hayu, piok ke report baru doktor orang pin sayap no, film no. Nen berpenangan em. Dawan bro itu kata, ni doktor tu I report seniu yang ah. Lalu try orang ban em bayi. Amen. Dah longkat balong ru em bayi. Nama kata kan ikaplan ke jung try menginum yap mengin em. Usai tante plan met ban yap kini don lang bat nga. Hakapung gading kata dia pelan maru angas sukan jalik marway ngakwa ya lam lang dia kini baro tapi kata pelan kajong setan tentang apa pipet yu kun jong pi bedi drugs pinok ne ukun jong lakot hang ne pin ailat ya ka drugs ban job na pinong atrai ne kun de nong kenti jong me pa me ayanga amen pas dang pa pinele da karemiang sentur ke jong pi banong ngan duai ngan yasat ngan penbenar ya kecingem amen kadon kebor ke Bible kata David haba open benar hatu kejian em kata Ukraina em ka kle jong Goliat ki Palestia ki petne bagi peniap iki open benar tapi ukna open benar kejia ya ke kamba lada pi penbenar dia kata juop wong ya ke ba pi penbenar ya kata kan wan long ha ke juop arpo ar dekat ba arpo pra pi penbenar ayu dah kamde wan hak tu ba thot tmu ong penbenar pi penbenar ayu ha pi yaj ba utrai hala kesni usai tante penbenar bayam ban good handa utrai penbenar orang pinum kot namar ngangam day ublay ubam jukot. Amen.
Pi kata ke dia pelan ke jong try. Berkat no pi ngada pulih sepangan ni ke breu le. Pi lap ye kata na ke arkis iem ha ke lenong ke besau. Ke dekot ke bepra. Kani ke nong sunem. Ke Bible ke batai. Kani dah ke kamba ke jong belain ke yo niu kon. Yo niu kon shenrang ha ke jinglong temen ke jong. Kita kisikurem kan. Ki yo niu kon shenrang. Ke Bible ke ong niu kon shenrang ulayap. Ha ke penek ke jong ka. Nah setenat kini ke kentin ke ong. Ke rayu ni kon shenrang. Ke pentia ha kata ke kamera jong Elisha. Bat ke payo tau syakri ban ong la dan mana bakli. U kon long kum no ong baik kot. Ong no. Layo i balayap andre penbena ke. Kot. Pi kalau penbena lupa na utlit jong ka baneyo. Man kot. Ngi penbena ne em ya kata. Bat ke Bible ke ong ni ukon hadu udah kot ita. Layap mdai syo badang em, mdai syo baring mensem, layap kada namar bala penbena bakot la kot. Kana pi la ngi penbena ke kamba kan dia baik. Dei nama kata ha ke sam san powei dekot ke bakat san atrai ublei jonga pli ya ke ya ke syentur jonga bagane ke syentur ke jonga kala ban yaro ya no ya me Isaya uong kumni ha ke Isaya san po dekot basa uong kumni utrai ublei ula ai hanga utlit jongki ba sya hikai bangan tip kumno ban sya daki ketin ya uta ubataj ba un pen kendit man la ka step u pen kendit ya ka skor jonga ban sngap kum ki ba sya hikai. Amen. Pi ngastrat Isaya uang ni usa hakasa mu David uang pli ke sentur jonga bakam nang man ya ro Isaya uang atrai me ayanga yo tau telit bangala ban sya hikai bakum no hanga ni ke sya hikai bangala ban sya skor ke pen kendit yang adang step ban kendit yang agai dang step bangan sya skor bangan ngap ya kata ke sya hikai. Amen. Dari mata babon nangi ngangit masa step marsen iu lapat kubor step den em dai namar balai kate ke dei bakakti bangi yo ya kata ke jing hikai bakin su thu ya utrai jongi bah bangi su thu ngela ya kaban penbena step nginum job yo setan lagi kai yo setan ngela menjob dei tang dalam yang sentur jongi ke Bible ka ong kata na kitab simpen pau ka nong ke bakat ar ke dekat ke bakat away hanrei kila job no maki ya namar kata ka senam jong utau kon lang brot bat namar kata ke ketin ke jingpla ke jongki tekim syamla i ya ke jingim jongki jen hadu ke jingyam ke Bible gong hanrei kila job no maki da kata ke senam jong utau kon lang brot bat langba kata ke jingpla jongki langba ke labar ada ke senam ke jong try ketap ada pp pla ke jing job day ya pi. Amen. Kajing job deh yo, kumnong iyo kajing penem, habang ingat nala kajong kadonot, bat ngi pla nala kajong gay, kesentur, stis kinong rum nama si pau, dekat bakandai si pau, kau entang ingat na gay, na kadonot ngi pla, na pimpla kamla benjia, ada pimpla kamla baniyo, ban, jia, pi hap ban pla, hap ban penbena, kan ya kata. Ke kamba ke jong terabat hakapor ba pi pen benaem kita ki brio kin kulmar pi hakapor ba pi pang pi pen benang ala yok kia em usaitan ularem lupa hande dada pi yok kia pi pen benang yok kia setan nong menuhi bapang via la don bapang hangan ni kesni pen bena banong atrai lamba ke senam jong mengalong bala yok kia mela pa yang ai ke ketin ban pen kia sam tis pa jauh dekot ke bar po pi pen bena ya kata ta. Amen. But you don't rohang niam kah kejapian jom piting cancer namar hayeng jom pingam tip yanung akran hade don hane ke jaga piting bahang ni ke jimpang cancer dia kata ke jimpang haga kerteng ke jong jisu penbena on cancer panumla awani le palashem yuk pa palashem yuk kimi jonga palashem na ke yeng jonga hade panumla ban shem yanga. Amen. Namar bon ba mangi hakini kisni ngi em hakani ke jing tieng ngi penbena ya ke jing tieng ngi klet ban penbena ya ke jing slur. Amen. Man penbena ya ke ba utrai ulale na ke benta jongyi.
Dia kata ke gospel ke jong Yohanes nombor kat sao Jisu ong hang tu hada kot ba kat sao wang ke ke ba pi panuk pa de kan long ya pi amen baik haga gospel jong Lukas haga nong ga ba kat wei de kot ba kanai kong gum ne ngarung ong hapi to pan te on sa ai ya pi to wa te pin sa shem to tiet te on sa play ya pi na ba baro ubapan updiang Bajar uba wat ushem, bad uta uba tit on saple. Tekot bakat way. Tiala da ukon unpan kepu na unu no rut na pi. Uba long ukpa hato un ai no da umau ha u. Lani ya kadok ha, bad hakaba day da kadok ha on ai no da ubseng ha u. Bad lada unpan ya ke peleng hatu on ai da kenyang lar tham hau namar kata lada pi ki balong baman pitip ya ke ban ai ya ke jing ai babha haki khon jong pi ke bakat no tam bau pa jong pi ubah beneng on ai men sim ba kho haki taki bapan yo pi hang ne uci su hi kai sapang ka jing pan yu men sim ke jing pan ke babha tam no pa ban pan wang ngan ai wang la pi pan pa ba kan jadok pi pan peleng on Hatu ai yang lartam. Udah keren deh kata. Apa pipan ni kedok ha. Hatu ai no seng. Upani ukpu. Hatu pin ai no mau. Ong pinum le ya kata. Beli uang pitip. Hak lenong ke basipo pin lap hang tu ba. Uang bala ai ke body pi ban yorot ya ke seng ber kin yang lartam. Kada kot ke kat pra nong basipo Lukas. Udang sudah bikai ya kata. Uang tepan pin yo ai biang yu men sem khoi. Barapi pipan, kita babon nangiem, ngim yo yu mensim naman ngim jupani ro yu mensim bakot. Ngi perkhat be tang lada don bala bukti, ong fi. Ban ba bukti ki syakri ki jong malay. Ai ba ublay un bukti halor jong pi. Amen. Lada pimpat yo pan man kasing ong try ai. But ngangai pin yo diang ya kata. Amen. Berapa pi yo diang mensim bakot jam kulmar bahiyeng baro. Kita imej jong ngakan mau hakti pong isa po syan merit. Kide kisnam kandai po. Iyo mesti bakut kadu uji damit vi. Kan telit ngi kulmar mangi dan kenat vi. Kulmar mangi namar ngim tip te wei ta mesti bakut. I duai oh ri babang ri babayu ne baba mdon ne baba da semua seram. Ngi kema nama ipangat ko por dang yo pustik semua seram. Manga baba tu don semua seram. Namar balai. Iyo yu ta mesti kulmar. Don na pi yo mesti bakut kulmar am bro ien. Keluar kayak gini, nama kim suto. Topan utrai utip lanu nai, bat pitip. Kata kabau ayam upenon buram ro, amen. Bat piyo I bakabor ke jong trai ke yaper, amen. Pitip hipan ya kabor, hipan ya ke jing penkia, ublay unum ay ke jing pang. Kidon kibriu ki perkat, lada pang ublay usneng da ke jing pang. Hana bau iet ya pi usneng ya pi, dah ni ke jing pang em. Kad kupa ba kenjado unum le kunta trai kupa ba beneng on ai kata de tang ba usai tan un pendan kam yu thele jobi ba pin keren ya ka babakla ba pon ba langa pa nam piro ni nginget na ka donot ha ka por ba poi playam ni plapat e ka jeng artatin na ka donot ni martatin yo blay ha ka thele pa dem ka mi tang ka tin artatin ka bible ka batay ha balay lamrao no ya ki kun juda Sekeri Babylon. Pinlap ikata nak kitab Daniel lenong ke benengkong. Kitab Daniel lenong benengkong dekat ke bah sao ke onggum ni. Yaki samla bamdon ke jing thodak. Hanrei ki babhab reu. Bat ki badon but. Haka jing start baro. Bat ki basian haka jing tip. Bat ki basoto ya ke tenrai ke jing start. Bat ki nang ban yeng haka yeng usiem. Bat ba un hikai yaki ya ke jing start. Bat keketin ki kaldi. Bat usim ulabu kebenta bahala kesengi yaki nak jingbam siem bat nak wan yak bandi bat ba on besar yaki laisnem bat hak bekut kita kila ban yeng hak mat usim pi habala lam yaki ni ki samla jong ki juda lajit yaki ta ki samla bala batai hang ne bat lajit yaki nak benta ban hikai yaki kumno yak bakin yeng kabaneng kong do kumno bakin yeng hak mat jong usim kabaar ban hikai yaki yakajing start bat kabakado on hikai yaki
ya kata keketien ki kaldi abau syaitan uyalem ukwa yangi yakne ke benta lai tadi hang ni don ki ke ban hikai yangi syaitan ukwa yangi ban hikai yangi kumno ban yang hakmat jong ki brio ngi yaki khon nang kong do em ngi hikai yaki yaka akor ba kumno kin long ki badon akor hakmat jong no ki brio ka baar bakindon ye ke hang to ka jing sta de ka tangi pha yaki sha kita ki school bakinyo ye ka jing start bat ka bakat do ngi pha khanang yaki ya ka school pareng bakin nang ban kren ktien pareng ngim le ka ta do mentaro pe bang ni uni usi mu pha ikini lain teli ke ong hikai ikini ki samla banang kong kumno kinang baniang akor ka buram hakmat jong sim baar kumno kin long ki start balai kumno kinang ban kren kene ka ktien khaldi jing shaki kim dei ba kren ktien khaldi ki kren ktien hebrew ong yaki bakin kren ya kata balai vitep usai tan kwa hado mentaro kata ngin biang ka akor bat kibrio ngin don ya ka jing start ban ngin kren ya ka ktien om ka ktien ublai handai ka ktien jong ne ka perthai ka ktien start jong ne ka perthai ukwa ban pen kala ya ka ne ka thlit jongi bangin kren da ka thlit perthai om sho da ka thlit jong ublai de nama kata habang i duang i don kam ya ka bor jong thlit namar balai habang i kren do thlit jam ngim kren do thlit ka ba kenja do ngi kren do thlit ba kenja benang amen baru syaitan em ukwa bangi nai keren ya kata bangi nai pen keren ni kanu no kaktin jong ka jinget jong ka kamba hakini kisking le pun ki beri kim ngechu bakan don ka kamba kim dang ngechu bo blay ula ban le ya kata ka kamba ki ong be la do breum la ban yarap menum bala ban yarap shu ya pi kadai kata ka jing start andre kini ki langot ka bible ka batay lembat u Daniel kias don lang hang tu perki ong ngim tre ya kata kini ki kren ki don hang tu ki suto badai ban long kunta handa ki kren be ban yaro yo blai amen ai ngam no pi ru kan ma be ka perthai menta kala hikai yang yam tang bangin kren ya ka ktien perthai ktien yo ngim don por ya ki khon bangin hikai bible haringi don ya ka kam dei ka basneo ban hikai kon ngidei kata kakur ngimnei bane shongkha bat kata kakur kamdei ke bersniu ban hikai ya kata harengi klat pat ban hikai ya ki kon ya ka lenti ke jong ublai dei namar kata ka jela jongi bat don na ka jela jongi South Riga district ka dei ka jaka ba shongkha ba bun loktam namar ngi hikai ba umdei ban shongkha tang parakur harai klam hikai ba ka jing shongkha ka dei ba long ba khot bat ba pendon borom yo blai ngi klam hikai ya kata fi su tho ya ka ai ka bangi hikai ya ki khonam ka ne ke de ke ka ba matam ai hakini ki skiyam ngi ai lot ya ki ka akor breu ngi ai ya ki ka jing start breu ngi ai ro ya ki ka thlit breu ngi klam ai ya ki ya ka thlit ka jong blai bo blai kuran ngi klam thap ya ka ktien ka jong blai ha ka shentor ka jong ki nga sai kman ba bangan lek cham lim khar armer pagi bible study nga sai tenat iki kmi pa ka to jaka pite man ka tayo balong bible study shabang kini yang ngini yang ban roi kini ki kena badang red ki stang man puli dekat bible adon kam nga ngasai ero iki kmi pang to beli fitep naman ka sutu ki ya pelut por ban hikai ya ki khon ya ka ktien ai nga ma pi we ro ngin sutu ngi hap ban pelut por ban tap ya ka ktien ga jong blai ha ka shentor jong ki khon jong i namar ka por ka badang wan kadang snew sudah yo baki keren ya ka thliet perthai shua bakin keren thlit perthai ai kin yo no ya ka thlit ka jong blai amen de ka ta baki khon jong pm kila yo ya ka thlit no blai am ada don bapang em maki kini duai sha ban ma pi namar boleh pila hikai yaki ban duai amen ngim don por yaki ya ka ban hikai ki bon ba ki khon jongi ki duai sha ban mamja ya ka to ka jing duai moral science bala hikai haskol. Thank you for the bird you give. Thank you ya kata. Sano lano poi ka por ka bad mam. Namar boleh dan por ban hikai ko kon kumne de ban duai. Ngi klam tap ya ka tin jong boleh ya ka sentur jongki. Dei tang yaki wat yang ngi mun shwa ba klam tap ta. Dei kata ngi keren ketin perthai. Berkat ba yang ngi ru klam tap ta ya kata. Dei nama kata bangi bun sin ngi keren ketin arta namar ka por dang red yang ngi am klam hikai yang ngi ketin jong boleh. Dei kata ka perthai ka ongkum ne
Kita kita nyam ki ong ne ai ukna yang ni unan bat ngi san snembar serta jengem unyai ne bat ngi hadirin kata ada ngi ya usiru sanoro undai bet ujongi kipan dia kata ke Bible kong hikai ukna kadang red ngi ngim dan ya kata ke Bible ada hikai te kong hikai bagi ke pertai ke tip ya kata kinyam babon kipan ni kena ngi pada wan kena ka wet ngem hikai ya ki ya kene ka tip belai wat yang ngirum dan bahikai mansua babon nanging yuan sakajing kala bamot onda bangil ayah he dai namar kata teng hadu menta kami man teng ketin ka bamdai Handai wanum ai katakan hiar pateng namar ngila ngai haki kon jong ipat bangin tap ya ka sentur wat ada ka pertai kong ka sisa hakum kani ka porban kama haring ini kai ki kon ublai don rangkat ngatep pin long he amen nak ka benta ka borom jong ublai pinum kerdu kepu pinum lei krong kepu namar ka tien jong ublai kala ong ko kon hikai kita ne pin pek em beki ka jing perkat jong ki kan ya per bani ka jing perkat jong i namar boleh yang im sadang khamdan ma hikai ta Kidon na pi, ay ngo ada pi yo imei pa pala hikai fi no dang red. Hari ki babon hang ne ngatep bawan. Umdai bala yo to ka hikai no dang red. Dai ka tangi bakla lenti. Han repek yong ngirung ia bakla lenti hak jing bun kam ya ki khon jong ngi khlam thap ya kata ka ktien baki kin keren. Pek ki keren ki bakum no. Pi thap ne em ha ki khon ban keren ya ka jing job. Amen. Man keren ya keburam ke jong blai. Teng apa kilai cik skol. Kia kenduk boni namar hak skol pilai ban pa ikai ketien parang kam dai ke bos neo. Ya kata ban namar kilai cik skol. Hendak pi tap nai me ketien ke jong blai. Yo ki yo lo jing start partai baro. Habakut ki ong. Di no da drugs ka kam pen start ka kam pen jai ya ka jabien. Kawan ra katuka ka jing suk ka ba partai kam la ban ai. Fitip bobon ba pen lap ikata. Samla balik ki poing di drug kadan pelat ke jing he ki kwa jing suk ka jabing jong ki mio ki ong kane ke jing suk ki aya ki marsin di wow kata ngalap e babon bang selok badi drugs ki ong pitip pastor ngingop namar ngiwat ko jing suk nangkong ta ka ai jing suk ken hadin ken kapan kordet kadai kata ta baki ngop kata kadai ke jing start you pertai Bania penia rengkat lah nama ki perlok berok bedi te per nonum di namar belai ngi klam hikai ya ki kon ya kata ka jing start ka jong belai man tap ha ka sentur jong ki namar sisin banginang man tap ka tin jong belai em ngi tap ru ya kene ha ki kon jong ngi banang banong em kan mau mun sya hikai ngi dang ren ngai babon na pi man ta ngim da hikai syu la da don ki kali ki bayat ne bakot ya pi mono wat lek udai nong sono kan mau ngi pet kumno masyat don makot don ba I live ru pet pi kan mau masywa la hikai ti yang ngi kata ngi tiang deyam kham tam la hikai ru dalai siang jono jongno pilai yo I baki sai pliang pet no kan no la jiga to hikai ni mai pa deyam ni marsin yo so sai pliang wot pet no mentap am hikai ki kun jungi pada ram khaja yang am ai lang ra namar ki jikai cuy ki kon de ya kita namar ki so gitu jikai ka man toy show ta buru ya bet yang mun syang idon ni kita jikai ngi pati kata Henry susi per mun syang khamikai ngi ktien jong blai jikai bi yang ngi banong nga badok nga ba jinjar nga ba kordo teng imehi lah hikai sim di kebul ke pan sini ne para marjan teng ngiru adu bentar tu lahir teng yo ngilong kum ta lipan na para marjan namar lah hikai ya kata ngi klam hikai bakadukan ka khamjan ban para marjan kan mau musya kadukan ka khamjan dah handai sutenat ban pan para marjan hi deyam layo hikai pelat i kata kulmar kata handai lada nginginang ban hikai ki kon ngila ban kediak no ya kata amen bangin tap haka sentur ke jongki ya ka tien ke jong belai namar kadon ka kamba hawe hau telit amen haka telit jongi habangi tap check you way pindi yo I ka kamba ka jiaken utrai ungkur ku yangi lembaga ni ka jikai